Phitip balai ngi kibriu ni don buan kicing e. Ni perkhat bej ba kacing im cungi kalau ngabasuk. Ni don kata kacing mut kacing perkhat kacing im cungi. Ba kumno kan long. Ni kwaru ba kano kam. Kadai benyaj bej kumbang imut buat ni perkhat. Malada kam long kumta ikan randin. Ni du kacing kerman. Ba ikan tanya kata. Parlok baro ngong pi kawai. Ha kacing im cungi kibriu. Ngim tip ke e ke banca. Ngi kum kibriu ni don lau jong thong. Bat ngi kwa balong kibriu ki babiang bat tibit ba ha kano ka benta. Ha kacing im cungi kibriu. Ni melak biang na dong sedong. Ni bun ki jing e ki bangi hamman. Teng ni ting nya kita jing e ban kentat ye ki. Henrei ngong api om lele lada piting bat piam. Henrei wadam du jing kermen pada wan kentat ye kita jing e ki wan ka jing im jing pi. Top diang iki namar kilong kum ki jing tenju ha ka jing im jing pi. Barbor ngi kibriu ngi don kata jing perkhan bangi dei ki batbit ban pajanai ngi khodeka ka perfection. Ngi kwa melong kita kibriu ki bat perfect lanai batbit bajanai ha kano ka benta ha ka jing im jingi. Om don kibriu ki balong ki bajanai kano ka benta. Ban im kibriu ki bajanai ni ha banyai umba ki jing e bat ki jinduna ka jing im jingi ru. Barbor ngi kibriu ngi perkhan lada kibriu kila bayang yang kernyot kedur kedar kakamai kakeji ngi ong ki kibriu ki bajanai bat ki batbit. Henrei ya kata kajing tibit ba kajing biang jingi kibriu ngi ha ban pej bat perkhat janai na duk sim. Himdei balong kita kibriu ki bajanai tang hajrong tang lada ki wei ki ong ngi ba ki long ki bajanai. Lada pidon ka sim ki bajanai na duk donun. Kata ken kede ka bakar dor tam ha kajing im jingi kibriu. Bunsin ngi kum kibriu ngi ngej ban ngi perkhat e jing ong jing ki wei. Ban ngi ngej ban ngi perkhat na lada tang handiat ban. Phitip balong kibriu ki bajanai. Pidei bendon ka sim ka jing sulem ban ai jing kimen ki wei. Pidei bendon kadang sim ka jing iram ki wei ki badang kam ya ka. Bat pidei balong kita kibriu ki bedon ka sim jing sulem bat ka jing idei me ki wei pat kibriu. Bat apa pi perkhat ba du kat no kalong ka ba itenan balada pidon ka jing idei bat kibriu ka jing echan. Ba dei lengba ba pidon ka ta sim ka jing sulem. Bat dei yang ta pen seong ba sim jing pi kalong bajanai.